Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ya pi ki nongpej, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pin yo kloy ki kubor na ke jela. Kublai. Kinong yalam ka Joint Action Committee Against Casino Riboy menta kasngi kila lum ya ka jing yalang ka bakirke ban penpau ka jing skongsi ka bajur hadien ba kinong yalam kila sya thok ha menteri rang ba ka jela u Konrad K Sangma ha ka bayadai ba ka jing tei ya ka tem khalai ha Riboy district hadien ba kila yo ya ka jubab na u James PK Sangma law minister ha ka dorbar senrai ba labu jing kili da u ba George B Lingdo na kaliang ginong yalam ka JEC again casino na du kirang ba shnong bat kikin hon seng dhalang na ka tham ribhoi kilapan pau ka jing skokhia ka bajur halor ka jing kam menteri ka sarkar MDA u James PK Sangma baka tem khalai kan omdon jingta ye ki paj ba ka jella bat kum kinong yalam ka JEC kila kranchai ba dalelai ru kin ampediang satya ya ka kendon an balawan ra da ka sarkar jella balatip kum ka Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021 kumban syupen kenmau halor ka jingkeli balawan ra da UMLA ka umrai constituency uba George B Lingdo ha ka bayadai bat ka tem khalai ka balathu banwan ra hari boy u James K Sangma ulakam bakani ka jing khalai casino kamdai satya na ka benta ki nong shnong ha ka jilla Meghalaya hinrai ki dei tang na ka benta ki briu ki bawan nabar ka jilla ki bala bandrung ha ka tei ka jaka hinrai kan long pat ka jing mintoy ya ki tarai shnong ha ka yo kam yo jam bat ban kentio ya ka yo ka kot ka jilla hinrai na ka liang ka JEC ka penram jur ya ka tei ka jingkran u James PK Sangma mentakasngi la ya shong kerki lemba jong ka Joint Action Committee Against Casino hadin bagi yo ya ka statement jong u Law Minister u Shri James PK Sangma kabaya keren halor kani ka casino kemen pelong hapo jong ka them riboi kat kum ka ji kundu jongi ka kubodon lang chairman badi jong Joint Action Committee kum jo ru chairman jong sejuk ti rang basnong riboi ki rang basnong ki bodon lang ni u president jong ka Federation Kasi Jentian Goro People kum jo ru u president jong ka New Threat National Youth Front kaba iwan ban pensyai syapi bat syaki pa ba riboi hi halor ka jingmi jong ka statement hapo assembly lane ka jing persyai katkum ka jingkeli babu lemba jong MLA na po umroi u Shri George B Lingdo kaba nakaliang jong ngi kum ka kunhun jong ka Joint Action Committee pau jing sosi nomor hakini ki khnjat sngi hadin mi wan kendu ya menteri tangba Shri Konrad Sangma kaba mar besya hapo jong ka me bat ka kamera jungu la krenshai ba yakne ka subject jong ka ketem khalai dan ka casino la khliap shwai ka gade la sange shwai ka ndrei ke ba yo sngopat menden ba la don ki bayo ya ka license lane kum ka temporary license hangne po riboi ka pen sosi hadu ka tata yangi ke ba ngi lam ya ne ka Joint Action Committee but takadau mentasngi ngira shong kerki hangne apo nongpo ban shimi ke rai kilat klenti bangin yakhi persya ya kane ka jingthu jong sarkar ban pelong an lomba jong kane ka act ka ba the Meghalaya Regulation of Gaming Act arpo arpoi ban itu ya sa ya kane ka casino dan ka tem khalai kum kata ka offline gaming ka ban pelong apo jong ka tem riboi jongi te pilai hati por ngila pun pau jing persya lomba jong ka jing yeshong ki komiti bo per bat mentah senru ngi ya ka jing kren bat ngi pun pau jing persya bat nakaliang jungi kum ka Joint Action Committee Against Casino ngi so ban persya jur ya ka jing bom snap jong u Law Minister ya ka ka jing persya jungi ki paiba jong ka them riboi bat nakaliang jungi ngi so thu ya ki points ka ba ula pun mi menden hangte kumbangila dawa ba shwa menginyo ya kum kita ki casino ni soba ni don kam ban uplift shwa ya ki paiba no shnong jungi thamre boy pot kum jur kwi ki district jela ka jungi hi bangin biang nadong shidong min bet min biang lada ka ngi pe ka pule ka puthi menginyo ya ka jaka ka biang lemba jong sarkar kan bang hangi ndai hadu mata ka district jungi ladon om dunai ka art kundai snam ya ka district ni padon ka wiru ka government college
te kata government college ngim kren kamade tang hapo headquarter nongpo hendrei kade haboro ki thain market kum ki area jongari bhoiru kade gula he te government college ki kren kum hapo umsting hapo umroi ha mauti hajirang kum ta ter te hadin kataru ngila kren shphang ka training center ka ba ki khna samla puli gam kamshu puli shabar bon train yaki ha ki skill hendrei kinyo hi ka jing training hangni hapo ka district lajong te kiweru ki jingop jugi samla ha baide bot drugs bakinyo ya ka jaka hikai lane ban recreate biang ki session hani hapo jongi hendrei haduk mentaru kamput ulong te kata di ka jing demand jongi hendrei ladangi ong ba ngin ya yenujor lang kum bajulong jong ka sikim ban gowa kalong ka babakla haduk katata ya ka district ka jongi lane ka jila jongi ban pelong ya kata kum ka ketem khalai te ham tasgi ngi kundu kumne bat ngila shim ya karai ba ngin pelong ya ka jinglang paiba nongno ka ba hapo jong ka jingi donlang ka jingi khot ya ki MLA ki bade hapo karibhoi jong santli constituency kita kemut nadu umroi mawati umsting nongpo bat jirang bat kumjuru ki MDCs ki badan ngni bat hani raju wasngi ngin khot ru ya ki church leaders ki jong ki seng samla ka ribhoi darbar ki principal jong ki school baper ka ki badon hapo jong ka ke badon ki nongkren lane ki nong pau khmat hapo ka them ribhoi jongi in khot ya ki bangin yamir jumbut lang kumju bat hadin ya kane kumba ka jak kan sapsngo shagine boro bangi khot sobai ki ban yamir jumbut bangin sapelong pat ya kata ka jing ya rally lane ka public meeting haju ko por bat ya kane ka sngi la pan bait ha ka apply trik u mentau benahi ha ko por kharwe bejem step hang te hapo darbahol sajer nongpo te ha kane ka ski ngin shim hi karai bat kata karai kalong ba ngin persotu pai baru hadin bagi ladon ka por ka ladawa yangi nomor kai ka bolong benta kata ka jingyat jong ka sarkar kumba laong bene kamut ba ki kham burom ya kata ka sentiments kumbala yo smo menden hapo assembly hajingkan jong ulo minister James PK Sangma yo I ne ka an la ne ka act ka ba ong de megaliar regulation of gaming act arpo we ka ban pensiong nongrem ha ka benta jong ka ki khalai lemba jong jing jase khnam lane itu kum kata katir ka jing pelong betting lane ya thong pisa ha bede bat ka jia durmasi ka jing ya pu siar kum ta teter bat gi sothu ba ka jingwan jone ka gaming act ru ka dei bangidon kini ki traditional khalai ge jongi nadu ki por hendai hentai te ngimong ba kane ka act kam de ka bha hende ka biang namta jong kini bangin la mente kendon re ladang yong pat ya kata kasno kam podjidon menuru ha ka jela jungi langi la don san pos nem tam eru wat ka district arkunai snem eru ba kata ka kasno kala jidon report muswa bat kata ka ba ukuran hi nagliang James PK Sangma kalong kai ka ba ngimla ban pediang bat hadu mentaru ngin ong ipi ba nginam la pediang ini ka ak arport we nomor kani ka ak habla ai ya ka public notice lemba ki kot khobor ba fer kade hu arpnyo trik ubnai agos arpwe kade haka por ba ngidang don haka jingsus ir jong ka khlam bat hakta ka por kadang don hi ka lockdown kadang don ka pandemic kadang klan bat hakta ka por kumno kita kinong suknong lane kita ki stakeholder jong ka district bat kejelahi kila men reply against ya kane ka te ngaso ba ya kane ka lasule kerki klaim da bishar bnia klaim da bu what ya ka public hearing ru ban ai ya kata ka license nambar ngong fi ke public hearing kita ki paiba inong susnong ki bodon syak tu ki jaka ki ban sapelong ita ki kasno ki don ko hok ban persyak lane ban pediang te kita di ki wei ke ba ngiso ban paus pi ban liang jungi kum ka joint action committee nginam la ban pediang ni ka ak bat nga kermen ru ba nak liang jong ki sangut ki mele ke ba ngilaong mene kinyele ban ya poi khnang hakne ka jilang ka bangin khot mangi bat hangni nge siyo ban thir sani banginam kwa ban kala ya ka them ribhoi ka chingi ka bla tip dikiwi pat ki jila kum ka district ka bla kam kiu step nadu bayo ya ka district lajong kum kata ka chaka ka balong ka tem khalai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people
uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.